Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ya kamet basa jong ba Lostar nong phut la pen kit no cha Nongston Civil Hospital ban pendap ya postmortem khana ban lap ya kijing shisha halor ka jingyap jong ni rang ba ubalajar ngai nala yeng na du ka sautrik risau arajar fulai ki noi lam jong ka snong mau siang ba ha ka jing ekran bigila thai ko bor kila ong bakat gum ka jing pet thu jong ka snong la suba ba ka jingyap jong ba Lostar ha ka jaka balalap ya kamet jong u ka dei na ka jing khe jong ka jing stom handai wat la kata Gila ong ba kimpat la ban pentikina bha namar wa kajing toket jong ki polet kadang ya chakman katkum kajing thu jong ki bahyeng uba Lostar ubalami na yeng na do sautrik risa araja fulai ban letwat ding se na khlaw udan apedang kajing shitom komta kene kala pun subai ka snong bat ki bahyeng hasam bale si kajing yap jong ni rang ba kala bandai na kajing khie jong kajing shitom na kalyang jong kadar ba snong kala ai khublei kerpang ya baro kinong snong jong kamau siang ba ya ki bahyeng hasam ya katrat polet bat ikiwe pat kishnong ki marjan ki bala treshitom banwat yu ba Lostar hado khat pras ngi kanthi katkum ka jing pe jong ka shnong la suba ba ka jing yap jong u tei urang ba ha ka tei ka jaka kala bandai na ka jing khi ka jing sitam namar ba ude urang ba usadan ka jing sitam ring Handrai ia kane omla ban pen tikena. Namar baka jing to kit kulit kadang ya syakman. Katkum ka jing thu na ki ba jing sem. Ba utei urang ba ha ka ba umi na la jing ha ka step south rik Oktober. Minta snem. De une urang ba ha ka ba umi na ha ka tu kapor. Iong ba udon ha pedang kamet ka bom syat bom klain ba. Ni don gajing ai khublei na ka banta ki nong song snong baro bat ki bahayeng sem bat ki snong ki mamarjan kum ka snong nong khnyang snong sao bat ka snong molong dep bat kerpang na ka banta ka snong tiniang ka bala sim ya ka jing klit bapura na ka banta ki kam hak bagi wat ya tu orang bat kham tam na tak tenat kulit bagi letre sitam wat la hak bagi wat ya tu orang kala simpor kham slam bangin lap yu